bat kerpang yang pergi paiba kebelawan nak kaleng saudang nak beri nyutrap nakwa ban shefu ibi India ngaram shel shibun kapo haga khandai brek jomlai bakhalwe arajar arhuwe nilasdang yang ka party ka Voice of the People Party ka VPP ka ba ni ong ka surga jom paiba badai na ka surga jom paiba ya ka pelapan ki ya ka donut ya ka jingmo berkat jong ki babun khamtam ki baya don benta tersedang ya ka party ki bam party don benta menuru kami dari Dr. Karachen Dr. Baskem mga nyemi don benta khamtami Dr. Baskem bagna nyem party don benta menuru aga kam politics nrai abagi phai se ka jinglong jingman jong ka ri ba ka jat penri jongi sang phau tri kisnam ka ri ka jongi klayat khalam tiap sano ban poi ngelayat lamur bat ngijong aba kari kajat penriu kani war priu sima ong tiap sano ban le kadon ka jingma pade na kan ka dau ka bangi lammi ban ya kani ka party ban sedang ya ka party ni don ka ka jingi jingai namar khalam ka jingi jingai kadon ka jingba ong Solomon kari kajat penriu ka ong don ka jingi jingai kan sa sujar ngai nyem kuah pakari jongi kajat penriu ka jongi kani ka jala ka piit ka jongi kan sa suja kan jar ngai tan san potli kisnam bat kumtang ila sedang ina ka party ni don kata ka jingi jingai lai puni kita ki mat jongi jingi jingai jongi ban pen empat ban pen bahapat